balai ke KSU ke penlong ke jingat pai ba hai ke khat oi turik jong mentau benai ha ke ba sarkar jela kadang don hapdeng ju ke jingi syong dorbar ka ei ka dau hato balai ke ba penlong ye ke sengkhasi student union ban persya ye kane tangling kot ngakwa ban pensai halor jong ke benta kabalong kumne ki katu kan ki daw ba phinte ba balai ka sengkhasi student union lane KSU ka penlong ye ke jinglik tur sapo jo ka secretariat hai ke sngi ba a kalong ba ka jingtmu jo ka sarkar MDA 2.0 banwan ra ye ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act R1000 arhusau hapo jo ka yingdor bar thawan jo ka jala lani ye ka ta ka MSI PFA kane ka ain ka dei ka ban island ik rusimat ne ki company nabar jo ke jala banwan sengkam sengjam hapo jo ke jala Meghalaya lingba ki jaka ke bla thit da ka sarkar jala ban ai pat shek rushimat ne ki company banbu ye kinu ki kinja karkhana hapo jong ka jala Meghalaya ka jing persya jong ka sengkhasi student union ane KSU ka daina marba ka sarkar ka wanra ye ki an khlem de slok ba kiru shampang bar kiru pajma ki balongru ki nongchong snong hapo jong ka jala Meghalaya namar la shupinbit pinbyang bai dag ba susna ye ki an bad ba ke cabinet kan sumenjur bai ye ki an bad ban ra ru ye kane sha assembly ban yo ye ki jing menjur ka kabinet kelasipan kelano ya ke kerteng haga khatsan trip jumlah Januari jum tausnam arjar posan na ka investment Meghalaya agency lane ka ima sha ka Meghalaya Investment Promotion Authority lane ka mipa badba ka kabinet kala wengru ya ka kendan ka balai pusau nagate ka an badba kala aiboru ya ka autonomous district council sha ka te ka an badle se kimpat long ki babit ki babyang ya ka jing aibor ya ka ADC ru kane ka jingle jo ka sarkar kham da ya lane ya salok lam bar ki wei par ki bor kum ka district council inong san sharchnong bat ki wei de ka pen subas new bagane ka ain kala ban yalam shaki ki bakta ya ka hok jongi trai muluk ki badon hapo jo ka jala Meghalaya ka sengkhasi student union kala lapru ki kattu ka ki kendan ya ka ba kane ka MSI PFA baki don ki kendan ki baki trai muluk kimdan ya ke jingyo nong halor jong kane ka an ke batmai namar ki hot jong kane ka MSI PFA ki dei tang ki cabinet minister hage kendan ka balai pokondai jong kane ka MSI PF ka kren saiba omla ban ujor se jingka seri ya ki hot jong ka governing body ka high power committee ka state investment committee ka district investment committee bat ka nodal agency ladaki le yakino haga kendan ka balai phun ru jokri ka an la ong ba ka sarkar na ka por kala ban penme yakino ki jing tha salon sar ne kerpang ban penrung ya ke ka an haga kendan ka balai phulai jokri ka an ka jing pen jin sur kat thadu ban pelai yaki rusimat nagi company ban pelai na ka jing sha persitam kat kum ki an jo ka sarkar jala lada ka don ka jing pen khenyan khlem ka jing pen sha daki sakhi sabut ki babiang haga kendan ka balai phuar jongkare ka an kam da saib ha hagul kom balai yate soskolar hapdeng jong ka sarkar jala bar kinu ki rusimat lani ki company ne kumno ka sarkar kanle lada ki ta ka balai soy ka soskolar kin pen khen ya ka ta ka soskolar haga kendan ka balai phuai jongkare ka an ka ong ba ka sarkar lingba ka jingmenjur jong ka governing council kila ban pelat kerpang ye kinu ki kinhun rusimat kibat mu ban seng karkhana haga jala na kinu ki kendon jong kane ka an jong ka MSI PF haga kendon ka ba arphon ru jong kane ka an ka pen pau ba ka sarkar lingba ki snat balathung da ka MSI PF kala ban ya like na ka nu ka kendon jong ka tanat sarkar haga ban ai jingbit ya ki kinhun seng karkhana haga kendon ka basan hapo bracket lai jong kane ka an ka kedoba ka Meghalaya Investment Promotion Authority lani kata ka mipa kan thung ya kita ki consultant bat ya kita ki barikor ki shampang bat ki week de ban ai jingmut haga ba kumno onla ban penturikam janai ya ka an MSI PF haga kendan ka ba ar hapo bracket khatlai ka kedau ya kata ka local authority ka bamut ba ka district industry center ka urban lani ka rural local body ka industry park ka municipal board ka Meghalaya Urban Authority lani kinu kitanat sarkar balapun kubor dakaan chushu ka sengkhasi student union kala ongba ka sarkar barabor ka jushim lingba ki an jong ka land acquisition acts R1000 khatlai ka blatip ru yagata
da ka right to fair compensation and transparency in land acquisition, rehabilitation, settlement act R1000 khatlai. Bat ki wei digi an jong ka autonomous district council. Hanrei ka penlengo hangne pat ka longba. Balai ka sorkar ka thaubyang ye ka kum ka an nakamta banthit jaka hapo jong ka jala. Shu na ka lang jo ka sorkar lingba jog ka an. Kalau temu ban thau ya kita ki lanbang ban ai wai jaka sagitu ki betemu ban wan seng kharkhana katkum ka jing temu jong ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act R1000 arusau kaba hadu menta kampat kwa ban penpau paiba setia ya ka benta ka jisno persya ju ki seng bhalang bagi rusimat kamut ba ki persya ki development hanrei ngim kwa bagi development kendai nakamta ki barjala ban pendon kampat ya ki bru bedon hapo jongga jela Meghalaya lada kinu ki an ki bala wanra lane ki bala manjur de kaying dorbar thau an ju ke jela Meghalaya ila ban ai kam ai jam ye ki trai muluk ngim thrai ba kendon ke ba persya ye ke kum kata ka sarkar ka suk ong bet ba ki briu jongi kimla ban trai ye kinu ki kam hanre kamla pat ban wanra wat tanggo weiru ka institution ya ga ki samla ga kham cham kenla ban pitlibit yeladi ha ga kum kita haga jela ga jongi gidur sibun ba ki samla ki bala bit ki bala biang ki ba khlam kam ki ba khlam jam hanre ka sarkar ka jongi pat kam kwa ba ki bru ka jongi napo jog jela ki yo ban trei ki ba bun ki kam hapo jong ga ne ka jela lane kim samla ailat ne thau kinu ki kam ki jam ban ai kam ajam ki samla khlam jam hapo jong ga jela Meghalaya lada ka sarkar kan wanra ya kan ne ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act mano ban yo jimuntoi haba kumne hatu ki trai muluk ni ka jimuntoi kan dai ya ki bar jela le sengela ban ong ba lingba jong kan ne kin sami ban sibun kita ki lan mafia ki ban sathit ye ki jaka ki puta haga dor ka ram bat kin sa don ro sibun ki bru ki ban sangop hangta bat ki ban sa ai ki jaka ki puta ki joki bat hangta kan sa wan ra jeng e wat e ki bor snong bor thauru bakumno onla ban te lakam ye ka jingwan rung kerthap jong ki bru ki ban ambar jong ke jela lada ka ain kan ailat kan sa penklumari ki pajba bat haga bakadu ka khendau hapo joko rikasi kan sa syakli lamlut sya ka sarkar bat hangta lada ka khendau kamdon syu ka jaj benru ru sisen kasngi kan sa ja bat kan sa du jaj sisendan namar kata ngidon hapdeng jong ka jingma ban menjur ye ki nuku ki an ki bolong persya khlam ka jingyada ye ki trai muluk bat kan sa long penban ka jing e bat bu jingma penban ye ki trai muluk hapo jong ka jela ka jongi kumta horkit hordang lada ka sarkar kamla ban penbek ban pensaib ha ya kane ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act R1000 rusau ngimla da leileru ban pedang ye kane ka an da leileru am lanuru ko plesibun tar hadu penginu ha ka wipat ka video